Kane ka jinghikai kaba nga kren ha kane ka por ka long practical, kaba man ka por, kaba man ka sngi, kaba ki briew ki ju pyndonkam ïa kane ki ktien, kaba nga kwah ba ngan pyni ïa phi ha kane ka janmiet. Haleluya. Kine ki ktien kiba ïa ngi kum kiba ngeit ba ngim dei ban pyndonkam. Ka khubor ka long kumne. Wat pyndonkam ïa kine ki ktien. Phi lah ban thoh. Wat nym pyndonkam ïa kine ki ktien, ïa kine ki san tylli ki ktien kiba ngan da pyni ïa phi. Phi lah ban thoh ha ka heading jong phi ban shu peit kawei hadien kawei. Wat nym pyndonkam ïa kine ki san tylli ki ktien kiba ngi ju kren man ka por. Peit namar balei ba kine ki ktien ki pynjot ïa ka jingim ka jong ngi. Haleluya. Kine ki ktien ki pynjot ïa ka jingim jong ngi kum ki khun jong U Blei. Bun bah teng teng la ki la long Khristan. Te hynrei lada ngi dang pyndonkam ïa kine ki ktien ka long ba ngim pat ngeit ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad ngim pat tip ïa ka jingshisha. Peit kine ki ktien kiba bun bah kiba ngi ju pyndonkam. Ki ju pyndonkam. Hynrei nga ong ïa phi ha kane ka janmiet haba phi ïohsngew ïa kane ka ktien jong U Blei, wat nym pyndonkam shuh. Haleluya. Namar ba kim long kiba bha ïa kiba ngeit. Oh, teng teng kine ki ktien, kine ki ktien kiba ngan ong kumno ki ju pyndonkam ki bym ngeit Blei. Te hynrei uba ngeit u pyndonkam kaba mut u la ïa communicate lang lane u la ïa dei lang bad utai u briew u bym ngeit. Lane bad kato ka briew ka bym ngeit. Dei na kane ka daw ki don san tylli ki ktien kiba ngim dei ban pyndonkam kum ki khun jong U Blei. Kynmaw bha. Phi kiba dang kham rit, ba dang samla, ba don hangne, nga ngeit U Trai un ai bor ïa phi ban phin sngewthuh. Lada i mei jong phi, i pa jong phi, lane ki mano mano ki hynmen jong phi, lane mano mano lada phi ïohsngew ba ki pyndonkam ïa kine ki ktien ong, wat nym pyndonkam namar kam dei, kam bha. Haleluya. Kine ki ktien kaba ngan pyni ïa phi ha kane ka por. Ta ka dang ong ka long practical bha. Man ka sngi ki briew ju pyndonkam, ïa lehse ma phi ruh phi ju pyndonkam, hynrei ngan ong ïa phi. Naduh mynta ba phi la ïohsngew ïa kane ka jinghikai, wat nym pyndonkam shuh. Kaba nyngkong ba ngim dei ban pyndonkam ïa kine ki ktien. Kaba ong kum, Oh my God. A Blei jong nga. Ïa kata ka ktien. Teng teng ngan ong ïa phi. Sa ïohsngew ne em? Kane ka ktien dei kaba ju pyndonkam man ka sngi. Ynda phi leh bakla ei ei kumto phi ong, Oh my God. A Blei jong nga, phi ïohsngew ne em? Ha? Ka dei ne em ba ngin pyndonkam? Balei kam dei? Nga ong ïa phi, ngan pyni ïa phi ha kane ka por. Ha kano ka rukom ngi pyndonkam. Teng teng ngan ong ïa phi, nang thylliej ding tlok, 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 ai dam ïa ka kti. Oh my God, oh Blei jong nga. Teng teng. Uto u bym ngeit Blei ruh. La ka kangoh, la ka jawjeh hangto. Teng teng ba ïaid lynti tdum ju tdum. Oh my God, oh Blei. Hynrei ka jingim jong u kam don jingïadei ei ruh em bad ka ktien jong U Blei. Kato ka dei. Ngi long kumba ngi insult ïa U Blei. Kynmaw bha. Teng teng phi ong, nga kynmaw U Blei. Phi kynmaw U Blei tang ha itu kam dei. Ka kren ïa ka jingïadei kaba bad U Blei. Haleluya. Teng teng da phi leh kano kano kaba bakla ruh phi ong, A Blei jong nga. Kano kano kaba dei ruh, A Blei jong nga. Ha kano ka rukom ngi ong ïa kine ki ktien. Teng teng long kumba ngi insult ïa ka kyrteng kaba khuid jong U Blei. Namar ka Baibl ka ong kumne. Na ka kitab Exodus ka lynnong kaba 20 dkhot kaba 7 ka ong, Men nym ong thala, lane men nym pyndonkam thala ïa ka kyrteng ka jong U Blei. Haleluya. To ngin ïa pule kane ka ktien ka jong U Trai ha kane ka por. Exodus ka lynnong kaba 20 dkhot kaba 7 kaba ong kumne. Men ym ong thala ïa ka kyrteng U Trai U Blei jong me, naba U Trai un ym pynksan ïa uba ong thala ïa ka kyrteng ka jong u. Haleluya. Ta ka daw wat nym mlien. Teng teng ngi shim ïa ka kyrteng ka jong U Trai ban pynlong kum kawei Ngan ong kumno, ba shu pyndonkam thala kyrteng U Trai ka long ka jingijli. Ngan ong ba phi ïohsngew ne em? He? Phin ym pyndonkam thala. Da phi leh kano kano ma. Shu buh ka dei duk sa ïa phi. Dih sikret, dih biri. Ne, peit shane. Shah jia ïa ngi mynshuwa ki bym pat kylla ba mut. Teng teng dih sikret, dih biri mo, la dih tu, la saw, la jan la lyngkot bha. La dih ngak dang tan saw ngak itu. A Blei. Hah? Bang kwai ñiap, ñiap, ñiap ïoh dait tak, a Blei. Ka dei. Ka long ha kata ka rukom kane ka ktien ba phi pyndonkam thala ka kyrteng ka jong U Blei. Dei ne em? Don da u briew ba dih kiad, la dih kiad, la dih kiad da ki snem. Khaduh kaba la trei ka kpoh ïa ka met jong u. La ïaid kumne. Ym leit paikhana ruh ym lah shuh shuh ïa khring bad a Blei, a Blei. He? Ynda la wan paikhana shibit nang. Nang theh te kiad. Dei. Da phi ong a Blei. Kylla na kaba mut, Blei un map ïa phi. Te hynrei shim hi utu ka klat ba bitor, theh biang na a Blei. Insult, ta ka daw U Blei u ong, men ym ong thala ïa ka kyrteng ka jong nga. Namar ba U Blei u ong ngan ym pynksan, kynmaw bha. Lada phi ïohsngew ïano ïano ïa kata ka ktien ong, wat nym ong kumta, U Blei um shah. Kaei ka ktien jong U Blei ong, phi lah ba ei ong. Exodus, U Blei u ai kane ka hukum ha u Moses, kitab Exodus, ka lynnong kaba 20, ka dkhot kaba 7. Men ym ong thala ïa ka kyrteng ka jong U Blei. Amen. Teng teng phi pyndonkam thala ïa ka ktien ka jong U Blei, ka long ka jingijli. Phi ïohi kumba mynta, wat ha kaba ïalap election, ïalap ïa u ruh ki shim ïa ka ktien jong U Blei. Ha U Blei ka long ka jingijli. Ha kum kano ka rukom. Teng teng ngi kwah ban business ïa lade, hynrei ngi pynïeng da ka ktien jong U Blei, ka long ka jingijli. Haba U Blei pat de u scan ïa ka dohnud jong phi, kam don jingïadei bad ka ktien jong U Blei. Haleluya. To. Kata kaba ngi ju ïohsngew, mano ba ju ïohsngew da ka ktien? Ha? Ju ïohsngew ne? A Blei. Oh my God. Oh Jisu jong nga. Da ong kum u Petros ba u kylla ba mut, A Blei jong nga, Jisu jong nga, ka biang, hynrei dang continue ban leh ïa kane ka pop, hynrei kumba shu ong insult. Kam long. Phi ïohi mynta. Wat ki briew ki bym pat tip ïa U Trai ruh ki ïa pynbud ïa kane ka ktien. Dei ne em? Phi ïohi ne em? Ki briew ki bym pat tip ïa U Trai, kim pat dei ki Khristan ruh, teng teng ki ïa pynbud. Kam long kaba bha. Ta ka daw ki Khristan, lada phim ong A Blei jong nga makna ruh, ka phla ka mynsiem jong phi kumno ka long ka dohnud jong phi. Haleluya. Kaba ar kaba nga kwah ban pyni hangne. Kaba ar kaba ki ong kumne. Ba phim dei ban pyndonkam ïa ka ktien. Don bok. Ha? Sngap bha ba, nga ngeit kane ka ktien jong U Blei, wat ba phi kiba dang kham rit ruh kan ïarap shibun ïa phi. Ynda ïoh ei ei ba long kano kano mo, i don bok. Ka dei ne em? Ïa u bangeit kam dei ka bok. Kynmaw bha mo? Nai ong, nai ïoh, ïoh, i don bok. Ka pisa 10 tyngka na surok, i don bok leh na ka sngi. I officer. Ïa thied, thied sweet, thied na ter. Kam dei ka bok. Ïa u bangeit kam dei ka bok. Phi ju ïohsngew ne em? Teng teng ngi ju pyndonkam ïa kane ka ktien. Wat ha ka ïing mane ban shakri Blei ruh ngi ju pyndonkam. Hei, sngap bha. Ko ki khun jong U Blei, wat nym kren ïa kine ki ktien namar kam dei. Ym don ha ka Baibl. Teng teng wat ha ki jingïaseng phi ju ïohsngew ne. To ngin kit bok, ngin kit rwiang ïa phi kumta ter ter. Kam dei. Da ong kit bok kit rwiang ngi dang dei ki nongkñia. Ki nongkren ïa ka bok ki dang dei ki nongpeit snier kaba nga ju ong ïa phi. Peit rwiang. Haleluya. Teng teng ki ktien kiba, kane ka ktien rwiang don bok ka dei shisha ka ktien jong ki tymmen men. Ki bym pat kylla ba mut ki dang kynruh snih, ki dang kñia. Te ki pyndonkam bok. Hynrei mynta ki briew ki la kylla ba mut, ki la dei ki Khristan, lada pyndonkam ïa kata ka mut ba ngim pat ngeit ïa u Jisu. Ka jingwan jong u Jisu ka dang long lehnohei. Mynshuwa nga shu ong ïa phi, ki ju pyndonkam ïa kane ka ktien bok lane rwiang, ne? Kaba mut kane ka ktien bok ka mut lada phi ïakynduh kano kano ba long, ngan ong kumno, ba shu ïakynduh accident ha kano ka por kaba long biang bha ïa phi, phi ong don bok. Teng teng phi ïaid ha khlaw, ym tu ruh mo ïa ïaid, ym tu, don uwei u bseiñ tu sa khyndiat phi ïoh, wat da ni don bok. Sa khyndiat ruh jan puh ïa nga. Ka dei ka bok. Ïa uba ngeit ym dei ka bok, ka dei ba U Blei u khñiat ïa utai u bseiñ shitai. Te phi ong don bok, te U Blei u khlem ïoh burom khyndiat ruh na phi. Nangta rwiang. U rwiang kren beit ki shait leh kumne, te phi kynmaw ne em? Shu i mo. Ha ki por mynta tip dang don, ym don shuh te. Teng teng da ïakren kurim. Da leit ïa teh ktien, leit ïakren kurim lane kumta ter ter ïathoh mo. Shait ïa rah sniang rah syier beit. Ta ka tau kito ki nongot, nongot te, ki hap leit beit ïa kito kiba nang peit rwiang. Nda la ot ïa u sniang, nangta sa sei kito ki stiw rwiang. Snir. Sei namar ki don beit kito ki khmat ar tylli kumne de. Ta ka daw sa leit. Peit ba nang, ale se pasan phi ba kham la tymmen riew, tymmen riew rangbah, peit se. Ong tu riew rangbah tymmen. Aha. Une te u tam shiliang ne. Lada pynïathoh kine, kim ïaneh kine. Ki dang leh mynta. Da dang peit ïa uta u rwiang, lada ka dang shongdor ha u rwiang, lehnohei u Jisu. Haleluya. Ngim dei peit rwiang, ïa uta u khleh piat bam bang bha. Haleluya. Ta ka daw kine ki ktien bok kam dei ïa kiba ngeit. Ïa kiba ngeit ka dei ka jingaiei. Haleluya. Ong ka jingaiei. Kam dei ka jingdon bok, ka dei ka jingaiei. Phi leit mynta sha nongsuiñ, phi ñiah kali. Lane phi ïaid ïa lynti, khyndiat la jan hap sha riat lane sha man accident. Phi ong, oh, ni don bok. Da khñiuh, oh, ni don bok. Kam dei ka bok, dei u angel Trai pynïalait ïa phi. Haleluya. Peit ki bynta na ka ktien kaba phin ïohi hangne. Shaphang kane ka bok ne ka rwiang, phin peit na ka kitab Salm ka nambar kaba 9, ka dkhot kaba 17. Nangta na ka shithi ka jong u Jakob ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 17. Salm ka nambar kaba 9, ka dkhot kaba 17. Jakob, ka shithi ka jong u Jakob ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 17. Ka kren ïa kine ki ktien. Peit, ngim dei ba ngi khlem im da ka bok. Ong Trai Jisu, nga ainguh ïa me. Nga khlem im da ka bok. Hynrei nga im da ka jingaiei. U Paul u ong, nga im kumne kumba nga long bad nga leh kine kiei baroh, ym da ka jinglah jong nga hynrei da ka jingaiei u Khrist. Haleluya. Phi don hangne ha ka Bible study, ha kane ka jaka ruh kam dei da ka bok. Sa ong ani don bok ïoh don mynta ka sngi. Kam dei ka bok, ka dei ka jingaiei. U Paul u ong, ngan ym pynlehnohei ïa ka jingaiei ka jong u Jisu Khrist. Haleluya. Da ka daw ong, ka jingïeit jong U Blei U Kpa na kiba bymjukut, ka jingaiei ka jong u Jisu Khrist. Haleluya. Kaba mut ka dei tang ka jingaiei, kam dei ka bok. Nangta ïa ka bok, kren ka dei ka jingkyrduh snih, kluk, kluk, kluk. Eh? Thep hangtu ki dei ki maw hangtu, katkum ki jingdon hangtu, kynruh, kluk, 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 sa theh, sa peit. Oh, da ngat ïa utu ba phi dei, oh, don bok. Kam dei kumta. Ngim dei ki nongkñia ki nongkhan. Namar u la wan u nongkhan uba tang shisien khan la biang. Haleluya. Haleluya. Kitu baroh la khliap, la pynduh noh. Namar la wan u Jisu, u ong ha ka diengphna, la pyndep. Te ym donkam bok shuh, ym donkam rwiang shuh. Haleluya. Kaba lai, kaba kum ki khun jong U Blei kim dei ban kren. Sngap ngan ong phi, shuwa ba ngan shim, ngan leit sha kaba lai. Ngin ym don pyndonkam bok. Ha? Kynmaw. Ban ym pyndonkam, ei, don bok. Ïa ainguh ïa U Trai. Haleluya. Ngi ainguh ïa U Trai namar baroh ka dei na U Trai. Ta ka daw ngim dei ban pyndonkam bok, lada phi ïohsngew ïano ïano ong beit kam dei phi ka bok, ka dei ka jingai jong U Blei. Phi pass exam ruh, ani don bok nga pass. Em, ka dei ka jingai jong U Blei. Haleluya. Ym dei ka bok. Kaba lai, kaba kum ki khun jong U Blei ba ngim dei ban pyndonkam ïa kine ki ktien, namar ba kam long kaba bha ha U Trai. Ka dei ka ktien kaba ong, noh sip jot. Shu ïohsngew ne em? Noh sip jot. Ai, nga te noh sip jot. Teng teng da duk, teng teng da don kano kano ka jingduk, ka jingbymler. Ai, sa leh kumno noh sip jot, la thoh U Blei te. Shu ïohsngew ne em? Teng teng da duk ruh nang duk ne. Ni sa leh kumno ba noh sip jot, Blei la thoh ban duk, ban leit tuh, ban leit khrong, ban leit kjor. Blei thoh lem ta. Ïa uwei pa uwei U Blei u plan ban long jingkyrkhu. Te hynrei phi ki briew pat ngi sngewhun ha itu. Ha kaba ong pat ka jingduk. Ring ong ai noh sip jot, te Soitan ong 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 ong. Sngewbang. Noh sip jot te dei tang Soitan ni te. Kiba ngeit ngim dei ban kam ïa kane ka ktien la thoh ïa nga. Nga hap ha kata ka noh sip jot. Ka noh sip ka dang kren beit ha kato ka bok mynne. Im da ka jingaiei, ong nga im da ka jingaiei. Ym da ka noh sip jot. To, lada phi dang ïohsngew ïano ïano, da ïa khublei, phi ïakynduh ha lynti syngkien, da ïa khublei kti. Ta phi long kumno? Ni kumne hi pang shitom ïa duk ni, noh sip jot leh kumno? Bat bha ka kti ong ïa leit khamtai kyndong. Ai Bible study uta u briew lane kata ka briew. Haleluya. Ong phim dei da ka noh sip jot ban wan na khyndew, hynrei ka dei ka jingthmu Blei. Tip ong kumno ka Bible. Ka Bible ka ïathuh ïa ngi da kaba U Blei u phah ïa ngi ha kane ka khyndew, ka dei da ka jingthmu. Te ngi im da ka jingthmu, ym dei da ka noh sip jot. Shu im la shu im. Em, kam dei kumta. U Blei lei ong phi long ki khun syiem, ki khun lyngdoh. Haleluya. Ïaid kum ki khun syiem. Haleluya. Duwai ïaroh ïa U Blei kum lyngdoh jong U Blei. Teng teng mo, lada phim tip ïa kane ka ktien, teng teng sngew myllung ïa lada duwai ruh ai noh sip jot. Ai ba duk ai. Hynrei ka Bible ong phi dei khun syiem. Da ïaid surok ruh kum syiem beit. Haleluya. Nangta da duwai ruh, haleluya, kum lyngdoh beit. Kaba mut ba ngi shlur. Hynrei ngim dei ban ong ba ngi dei ka noh sip jot. Ngi khlem im da ka noh sip jot. To ngan kwah ba ngan ai phi ki dkhot Bible kane ka por. Dkhot Bible ban pule. Ka shithi kaba ar u Petros lynnong kaba 3 dkhot kaba 9. Nangta na ka Gospel ka jong u Ïoannis ka lynnong kaba 3 dkhot kaba 16 kaba ngi ïa lah lyndet kaba ong, naba U Blei u la ïeit katta katta ka pyrthei, katba u la aiti noh ïa la u Khun ba la kha marwei, ba uei uei ruh ba ngeit ha u un ym jot shuh, hynrei un ïoh ïa ka jingim bymjukut. Te kam dei khyndiat ruh ka noh sip jot, ka dei ka jingaiei. Haleluya. Dei na kane ka daw ngin ym dei ban pyndonkam ïa kane ka ktien. Kynmaw bha mo, ki khun jong Blei, lada phi ïohsngew ïano ïano ban ong ïa kane ka ktien, nai ong noh sip jot. Nai ong ïa nga la thoh. Da ngan leh kumne ba ngan duk, ngan pait, ngan pra, em, U Blei kwah ïa ngi ba ngin long kiba la kyrkhu. Haleluya. Trai Jisu kwah ïa ngi ba ngin long kiba la kyrkhu. Nangta kaba saw, kaba nga kwah ban pyni ha kane ka por, ka point kaba saw ba kum kiba ngeit kim dei ban pyndonkam ka dei kane. I promise. Nga kular. Ha? Mano ba ju ong ïa kane? Su mlei, wan mlei lei, ra. Nga kular. Shisha kular, promise. Ra, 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 mlei lei. Oh, dang ïa bun ba. Ush. Stop na, naduh mynta, ha? Naduh mynta dong. Phi i sa mo khynnah teng teng. Para khynnah ïalehkai ka i. Da ong, nai ïathuh mo, nai ïathuh. Shisha, phi ïathuh, nai ïathuh. Promise one. Teng teng da la pynjurut. I will promise five. Ka Baibl ka ong men ym kular. Phi Kynmaw, kane ka ktien kam long. Teng teng ngi ïoh na ei kine ki ktien ruh ngim tip. Mano ba hikai? Ka Baibl ka ong men ym smai. Haleluya. Namar phin ym lah ban fulfill. Peit, uto u khynnah mynta. Promise. Da leit kren na ka shkor. Promise ïathuh ïa nga. Ynda la dep ïathuh, la shai ka sih. Tai ti leh mynta mynta. Phi promise? Mynne nangta ba nga promise ri phi la dep ïathuh nangta mut phi khlem lah. Te mynta lada phim lah ka long ei, ka pop. Te ka daw wat nym ong nga kular. Haleluya. Phi i wat ha ka sngi ïathoh ruh. Ngim dei ban pyndonkam tam kine ki ktien ki bym dei re, ki bym don ha ka Baibl. Amen. Ngi kwah ba ngin hikai ïa ka jinghikai ba katkum ka ktien jong U Blei. Haba ngi pule ka ktien jong U Blei kam don kumta ruh. Dei tang U Blei uba ong ïa kane. Haleluya. Haleluya. Te ka daw to ngan pyni ïa phi da ka ktien jong U Trai. To ngan shu pynkynmaw tang kawei ka ktien na ka ktien jong U Blei kaba U Jisu u ong ïa ka ktien te. Wat nym smai. Kaba smai ka jong me. Haba me la smai, ai kan long hooid, kan long hooid, bad kaba em kan long em, bad kaba tam na kata ka long ka pop. Kynmaw bha mo? Phi wat nym mlien ban ong nga smai da u kti nambar ar, kti nambar wei, kti nambar, ba kata kata ngim dei ban smai. Namar balei? Ba ka Baibl kam shah ïa ngi. Lada phi la smai, phi hap ban bat. Ka jutang ba ngi dei ban ïateh ka long tang bad U Khrist. Bad mo, ba ka Baibl ka hikai ïa ngi. Bad U Khrist, bad ngan ong ïa phi, u tnga bad ka tnga. Haleluya. Te ka daw ngi ong ba haduh ban da kut. Ngim sngewtynnat ïa ki ktien, lada pang da shitom, lada duk da thngan, ngam kwah delete beit ïa ki ba long negative. Ong beit ba ngan ïaine. Haleluya. Ha ka Baibl ong beit ïaine. Teng teng lada pang shitom ruh ngan don sha ïing. Te ka daw hap pang namar balei phi la kular te. Phim dei ban ong da don mano ba phi ïathoh lashai mo. Dong. Lada pang da shitom ruh da ong, ita sngap mem mem. Ong beit um don jingpang. Haleluya. Phi kine ki ktien ngi kren ki negative. Long kumba la ong no, ha, ïa u Soitan naduh kane ka sngi ba sdang ïa wan arngut ba la ïathoh. Ong Soitan sa wan pynpang ïa ngi mo. Namar ngi la ong lada pang da shitom. Ym don jingpang. Haleluya. Haleluya. Ki ktien kiba ngi kren teng teng ngi destroy ïa ka future ka jong ngi. Ngi pynjot te ïa ka lawei wat ïa ka present ruh. Ki ktien ta ka daw ngi dei ban sngewthuh. Haleluya. Amen. Ta ka daw ko ki khun jong U Blei wat nym pyndonkam ïa kine ki ktien ba kan ym long katkum ka ktien jong U Blei. Haleluya. Phi dei ban bat beit. Wei ba phi la kular ïa kano kano ka kular, phi dei ban bat beit ba nga la kular. Amen. Phi i ki briew ka Baibl shisha, ïa kiba la kular. Kim ju kynran dien ïa kiba la kular. Phi kynmaw Jephtha. Ha kano ka por u kular, u leit sha ka thma ong, lada Trai men aiti ïa nga kine ki nongshun ha nga, lada ngan jop da kaba suk. Ha ka sngi kaba ngan wan phai na ka thma sha ïing da ka jingkmen. Uno uno lane kano kano kaban mih, kaban tan nyngkong ïa nga, kata ngan ai sha me kum ka jingkñia. Bakla une u briew. Haleluya. Bakla. U Blei u aiti. U peit ïa ka dohnud. U leit shisha sha ka thma u jop da kaba suk. U ban phai dang shad, la jop thma, jop thma. La jop ïa ka thma u don tang kawei ka khun. Kane ka khun, papa, phi jop thma ne? Hei, wan shad. Kynmaw kane ka khun. Pala, pynjynjar ïa nga u ong. Bite. Me kular, ka Baibl ong wat nym ai kñia ïa ki khun, ïa ki briew. Haleluya. Hynrei u ong dei lada kano kano u ong lada u ksew, lada u sniang, lada u blang, lada kano kano kan wan ngan ai jingkñia, hynrei u ong lada uno uno, lada kano kano mut briew hi. Te ka daw u ong, pha la pynjynjar ïa nga, nga la khlei. Ka mut u la smai dei. U ong ngam lah shuh ban kyrngah wat ïa ka khun marwei jong u ruh u hap ai. Kata ka dei ka jingsmai. Kynmaw bha mo, khun jong U Blei, phi ki samla, kynmaw bha. Don uno uno u samla, ka samla jong phi, u ong phi smai ïa nga, ong ngam ju smai. Namar lada phim lah, hangtei la don wan sien, la mak ha bneng. Te ka daw phi kynmaw ki dei ki ktien ym long, ym pat ym ong smai. Ong da ka jingai ei jong U Blei ngan ïeit ïa phi, phi ruh phin ïeit ïa nga. Haleluya. Bad lada kam dei na U Blei, U Blei u khynñiat ïa ngi. Suk. Ri ban ong ni nga kular, nga kular, nga kular. Oh, kular, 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 kular. Khadduh kawei ruh kam ïeng. Sa ong u shet kylla. Kata ka dei ka jingim pyrthei. Ngim dei ban mlien ban leh kumta. Haleluya. Ko ki khun jong U Blei, ani, kwah kren bun bha ïa kane tang ba ka por kam shah, nga kwah ban pyndep ïa kaei kaba nga la buh mo. Shaphang kane ka jingsmai dei, don shibun ki ktien kiba nga kwah ban pyni ïa phi. Te hynrei pat de ka por kam don. Shu pynkynmaw khadduh khadbei ïa u David bad u Jonathan. Dei? Phi kynmaw kito ki don ka jingïateh jutang. Ka jutang ruh ka kren ïa ka promise. Phi i haduh, wat lada u kpa u beh thong ban pynïap ïa u David, hynrei namar u Jonathan bad u David ki la ïateh jutang, u khlem break ïa kane. Bad u David ha ka jingshisha u dei ban pynhiar kput ïa ka ïing jong u Saul baroh, hynrei namar ka jutang khadduh u wad ïa ka ïing jong u Saul ban ïoh leh burom. Haleluya. Kaei ka daw? Namar ka kular. Ta ka daw lada phim lah, u mai nai ong. Namar balei? Kam long. Wat nym shu ong ma eh ka ktien ïoh eh. Shu ïa kular kai te lei ïoh. Ka long ka pop. Kaba khadduh kaba ngan pyni ïa phi ba ym dei ban kren kum ki khun jong U Blei kine ki ktien namar ba ka long kaba sniew lada ngi pyndonkam ïa kine ki ktien. Ka ktien kaba khadduh ba ka Baibl ka hikai ïa ngi shaphang ka jingkren sih kren sang. Ka jingkren sih, ka jingkren sang ka long ka pop ha khmat jong U Blei. Ong ka jingkren sih, ka jingkren sang ka long ka pop ha U Blei. Peit, kane ka ktien jong ka jingkren sih, kren sang, lane thok, lane shukor, ka long ka pop ha U Blei. Wat nym ong, eh, nga shu ong. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, wei kaba ngi kren, kata ka long ka pop ha khmat jong U Blei. To ngin pyni ïa phi ka ktien ka jong U Blei. Na ka Gospel ka jong u Mathaios lynnong kaba 12, dkhot kaba 36 haduh kaba 37. Nangta na ka shithi ka jong u Apostol Paul sha ki nong Ephesos ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 29. To ngin ïa pule kine ki ktien ka jong U Blei kaba ka Baibl ka ong ïa ngi. Ngin ïa pule khyndiat ïa kane ba ngin sa ïa pynkut noh hangne ha kane ka janmiet, ïa kane ka Bible study ka jong ngi. Wat ai ba kano kano ka ktien sih kan mih na ka shyntur jong phi, hynrei tang kata kaba bit ïa kaban tei ïa kaba donkam ban ai ka jingaiei ha kita kiba ïohsngew. Phi i, teng teng ki ktien kaba phi kren, phi thok, phi shukor, lane phi kren sih, phi pyllait ïa ki ktien ki bym dei, ka long ka pop ha khmat jong U Blei. Hangne u Paul u hikai ïa ki bangeit ha nong Ephesos, u ong kumno, wat ai ba kano kano ka ktien sih. Ong bad nga, kano kano ka ktien sih. Phi, kano kano ka ktien kaba bym dei te, kaba U Blei um ïoh burom, ngim dei ban kren ïa kane ka ktien namar balei, ka long ka pop. Kynmaw bha mo? Teng teng da phi dom, phi kwah ban kren ïa ka ktien, ka la long ka pop. Ngim dei shuh ban pyllait. Da la mut, oh, hallelujah. Teng teng ka Baibl ong, to phin ïaleh pyrshah, dang phet ïap Soitan. Ki dei kum kita. Teng teng la sngewdei ban pyllait. Oh, hallelujah, ro Trai. Soitan un phet. Bad phi khlem don jingrem. Hallelujah. Teng teng Ngi kren la ka kren tu pynhun ïa iti i jingdait iti i nud. Hynrei ha U Blei ka la long ka pop. Bad kiwei ruh ki la tip, oh, pleng tai ba long kumtu ma. Dei ne em? Ta ka daw ko ki khun jong U Blei, ka Baibl ka ong, wat ai ba kano kano ka ktien sih kan mih na ka shyntur. Kynmaw bha. Haleluya. Ba suk, ba sngap men. Ba ka ong, oh, khlem ktien, suk jai jai. Haleluya. Namar da ïa pynphai ka bun ktien da ka daw sngap men thi beit. Mo, ka mo da bru, ïa shong ban mih, smaw tung shyntur ruh. Khlem thi. Kan ba smaw tung namar ba teng teng da blak, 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 ïoh lait. Liat ïa ka kam kiwei ruh. Dei ne em? U, ba la blak, blak palat em, bakla beit te. Ta ka daw ka Baibl ka ong kumno, Proverb. Briew ba blak, blak palat ym long. Haleluya. Kynmaw mo ki khun jong U Blei. Ngi ban long ki basien. Haleluya. Haleluya. Oh, best palat ktien jong U Blei. Khatduh to ngin ïa pule na ka gospel ka jong u Mathaios ka lynnong kaba katno nga ong ïa phi mynne? Mathaios ka lynnong kaba 12 ka dkhot kaba 36 bad kaba 37 to. Ngin ïa pule lang baroh mo to. Wei, ar, lai. Hynrei nga ong ha phi, ba ïa ka ktien thala baroh ïa kaba ki briew kin kren, kin ai jingkheiñ shaphang kata ha ka sngi bishar. Naba ki ktien jong me yn pynksan ïa me, bad na ki ktien jong me yn pynrem ïa me. Phi i, Jisu ai kane ka jinghikai. U ong kumno hangne? Hynrei nga ong ha phi, ïa ka ktien thala baroh ïa kaba u briew kin kren, kin ai jingkheiñ shaphang kata ka ktien ha kata ka sngi bishar. Wat nym mut ba ka ktien ba phi kren kan shu kut la ka kut, em. U Jisu u ong phi hap ban ai jingkheiñ ha ka sngi bishar. Bad ka dkhot kaba 37 kaba ong kumne. Naba na ki ktien jong me yn pynrem, yn pynksan ïa me. Bad na ki ktien jong me yn pynrem ïa me. Lada phi kren ïa ki ktien kiba dei, yn pynksan, ong pynksan. Bad lada phi kren ïa ki ktien bym dei, kiba thala, ka Baibl ka ong pynrem, ong pynrem. Te U Blei jong ngi u bishar ïa ki ktien kiba ngi kren. Haleluya. Katno phi ïoh jingkyrkhu? Haleluya. Kynmaw kine ki san tylli ki ktien. Ngim dei ban pyndonkam. Namar ki long ka jingijli ha U Blei. Kaba nyngkong kaba nga la pyni ïa phi, kaba ong kumno? Oh my God. Ah Blei jong nga. Wat nym pyndonkam thala ïa ka kyrteng ka jong U Trai. Kaba ar kaba ong donbok. Ngim dei ban ong donbok, ong ka jingaiei ka jong U Jisu Khrist. Kaba lai kaba ong noh sip jot. Ngim dei ban ong noh sip jot. La thoh ïa nga. Em. U Blei u la thoh ïa phi ban long jingkyrkhu. Haleluya. Bad kaba saw kaba ngi la kren ka ong, I promise. Nga kular. Kynmaw ba ngim dei ban ang katba tuk katba ta ha ïa ka shyntur namar balei ngi hap ban ai jingkheiñ. Bad kaba khatduh ka ong, wat nym ai ba kano kano ka ktien sih kan mih na ka shyntur ka jong ngi. Haleluya. Ki ktien kiba mih na ka shyntur jong ngi ba hok, ong u Paul, ai kan long kata ka ktien kaba tei ïa kita kiba ïohsngew. Haleluya. Phi tip ne em, ki ktien kiba bha ba mih na phi ki tei ïa kiwei. Phi shong ha kali lane phi leit jingleit. Mo phi ong, oh, ïaroh ïa U Trai. Kita kiba shong hajan jong phi ki ong, oh, pleng ne shakri Blei. Haleluya. Tang ïa ki ktien ithuh ïa ki jinglong, dei ne em? Ha? Tang ïa ki ktien ba phi kren ithuh ïa ki jinglong. Oh, tu ba kumta, kumta. Teng teng shi i ne, ni da peit ïa ka dur ka dar ni i. Mo? I da tip top lah bha ri da la kren, ani kthang ngak. Shu buh la. Anu sai bi ba swe. La ta lipstick, ani la eyebrow, la phong, la dress ba. La ïaid tu la ni la itynnad sibit. Na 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 bi, ha? As. Sa ong ish ka dur. I shu ïa ka jinglong. Te ka daw phi la tip tang ita i synten la biang. Phet jngai. Nda wan jan i kong chitai. Haleluya. Te ka daw ngi dei ban tip kum ki khun jong U Blei. Haleluya. Hynrei nda sngew dur sa kano kano. Phin sngew ïa i ktien iba kren. Ta phin leh ïa i nda ta. Ani kwah ïa kren de. Inem. Nda la plait ni jingjem nud, ni jem ktien di kong ni tu ba. Ni nem. Ta ka daw sa ong ïa ka jinglong tip lyngba ki ktien. Teng teng phi kwah tip ïa ka jinglong sngap jingïakren phi la tip. Oh, ita i di long kumta kumta. Da phah thoh phi ïa ka story la tip lut. Haleluya. Haleluya. Trai kyrkhu kane ka por. Blei kyrkhu, Blei ïarap ïa ngi, ngi sa bteng ïa ka jinghikai. Ha kane ka Bible study wat nym mih sngew ïa phi. Phin ïoh ïa ka jinghikai kiba thiang, kiba bang bad kiba long jingkyrkhu. Bad nga kwah ba phi baroh kiba don kane ka Bible study phin long jingkyrkhu ïa kiwei. Haleluya. Phin long mluh, phin long jingshai ïa kiwei. Ngim dei ban miss.